ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ka kanho ni lekai jong ka Lumsohkhlur na mairang kala Sdang ya ka jingalenti jong ka ha ka lempong ni lekai football ka balatip kum ka Meghalaya State League 2024 da ka Jingjop hadin bakalala ban Pynliem da arla kawai ya ka Pinggera Do-Gisil ha ka jekhon ka balalong ha tura na ka group E ha ka ni jekhon ka Lumsohkhlur tang ha ka minute ka bakhalai kala yo pan thap ya ka goal ka baningkong lingba u heli comment marbanyang Hanrei ha ka minute ka balai pinyo ka Pinggera Do-Gisil kalala pan penyekhat lingba u rakan cekam marang bat shwa bankut ka kelas step kata ha ka minute ka pasau u sunil maulong ulayo pan thap ya ka gol ka baar na ka benta ka Lumsohkhlur bat ka ni ka gol kala biang pura ya ka Lumsohkhlur ban khori ka nam job ha ka sien mi madan ka baningkong e ha ka lempong ila ka football MSL hadin bakani ka kenhon kala yolat ban mikman ya ka pendeng omyong District Sport Association sya ka Meghalaya State League 2024